Hagane ka perthai bayar ki don shipun ki aka ki baphala ladangi tip. Hagane ka portungin yo panya pait banga ya wei briu u baphala hagane ka perthai. Bat yau tau briu ki khot u briu batingit tam hapo jong ka perthai. Uneu briu usyong usa hagari Iran. Hagawai na kisnong kabaki ki khot ka des gak. Barkane ka don haki bentah jong ka fars. Kagerteng jong neu briu kadai u amau haji. Bat uneu briu u klem sum hadu henriu peu snem tam. Hatu pidang lak pan perkhat ngisyane kam tam hagine ki por. Ki bamenta lani ki por liur. Tang si sengiru ladangim yo sum ngilas ngau jaing. Hanrei unepat hadu henriu peu snem u klem sum. Dena kene kadau ki khot je u briu u batingit tam hapo perthai. Pila ban perkhat balai uneu briu u klem sum hadu henriu peu snem. Katkum ka jing yathu jong ki briu sekito ki jaka ki ong baka jing syam jong u ha ka jing im lane kata ka jing yakandu jong u ha ka jing im jong u. Kapelong ya u baun kiar naga sum kasait bat kale khuj. Namar balada ule khuj lane upendon kam khamtam daki kenja sabon. Ungait bakan wanra ya ka jingpang ya ka met jongu. Kumta usngau bang ban syong sekijaka bajengai na kibru. Balkum juru ban im bat kamariang. Pila ban sengau pela ya kena ka jingle jong neu priu. Harai ki ong bakaneru kadai ka kenja jingpang hi. Kabaki khot ya ka ablotophobia. Pila ban Google ya kene. Sapek kene ka spelling. Uneu briu syong usa hakawai naki trap ki barit bagi kerok daki kenja mau. Harai ki benta bahapok jong kene ka jingpat. Ki don daki thliu bat ki ki kenja pum sudah. Uneu briu upong tanda ki jan ki balarim bat ki batingit. Kumta kamet ja u kadap dau pum bat ki kenja ja khlia barok sirenjeng. Kane ke jingle khla jong neu briu kamkut tang hene. Harai ki ong bau bam ye ki kenja do ki bau jo na ki bentah jong ki surok. Bat kat ka bau jo ubam kumto klem dan kam ban syet. Kum juru uneu briu dan kam bandi daki ki bakhuj kum badi mangi hanrai utong na kino ki kenja nala lane ki kenja lang bat udi ya kita ki Bakum juru uneu briu habau udi semuk ngatharai pidangkan mau kumno kita ki semuk bat ki kita ki semuk. Ba habau di ya ki semuk uthep daki merat ki bala terkhong. Hai kitu ki benta bagi syetep daki semuk batu tan udi. Bat ki ong ha kapor udi secret uklem di tanggawai ladau jo udi lai sau teli sisindi. Kalong ka ka bam sengau langit hanrai ka dai phat ka jing shisha. Namar ka dai ka story jong neu briu ubalek khla. Ki briu ha kitu ki jaka ki persyang ban ai ki jingbam ki bakhuj ki jan ki bakhuj bat ki persyang ban pha sum je harai tere. Amar udan ha ya kata ka jinget baladau le khuj kan sawan ra ya ka jingpang ka jing sitom. Harai osnam arjar arpuar kalong ka ka baphala bau neu briu latre ban sum hadin riu peu snam tam ba jusum. Harai ka bas ngau si pat tang katu ka nebnai bau neu briu ula sum ula khlat no hagarta ka bakhandai phosau snam. Kidon ki baong ka jing khlat jong u ka dai namar ba ula tre ban sum lada sum onam pat yap. Namar ki ong bakamet ka phat jong u ka la melin banam sum pat ban le tingit den daula sum pat ula khuj kam la shu ban sya ya kata ka jing kala. Ka story jong u amau haji teng ka ai men sim yangi. Namar ki don ki por baki met ki phat jongi kim khuj nakadau ki jing sitom teng ki don ki jing sitom hagi kti ki kejat jongi. Harai mangi pat tang su sitom ngimnut syu ban mi bat ngi sengau po ya kata ka jing tingit. Harai habasya kata ka banta yangi ngim dei bat sengau po. Kublai sibun nga sakanduk pat hakawai ke video.